Ka long ka por kaba kmen sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi ha kane ka por. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai lem bad kane ka channel. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pdiang sngewbha ïa phi ruh kiba long ka sien kaba nyngkong lehse phi sngap ïa kane ka jinghikai lem bad kane ka channel. Nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi sngap ha kane ka por kan nang pynroi ka jingngeit ka jong phi. Bad ka ktien hi ka jong U Blei kaba phi sngap bad phi ai jaka kan nang tei ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu Khrist. Haba ka jingïadei ka jong phi bad U Trai kan nang shu thied, kan nang jan, nga ong ïa phi, phin ïohi ki kam bah kiba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. Kiei kiei kiba thymmai kin jia ha ka jingim jong phi bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa ngin ïatei bha ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai. Ïa ngin shakri kham bha shuh shuh nangne ïa U Jisu Khrist. Phin ïohi ba U Trai un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ha ka jingim jong phi bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te to ha kane ka por ngin leit bad nga ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ha kane ka por, kata ka long shaphang ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Ka dei ïa nga ïa phi ban tip bha shaphang ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Namar ba lada ngi tip bha ïa ki dak jong ka jingwan U Trai, ngin ithuh bad ngin nang ban pynkhreh bha ïa lade ban don bynta ban ïashem bad U Jisu Khrist ha kata ka sngi jong ka jingwan jong u. Nga kynmaw ïa ka jingong jong u Apostol Paul, u ong kumne ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11, 12. U Apostol Paul u ong kumne: Bad ïa kane, haba ngi la ithuh ïa ka ïa, ngi la ithuh ïa ka ïa, ka mut ngi don ha ka ïa jong ki sngi kiba khatduh, ba mynta ka la dap biang ka por ïa ngi ba ngin khie joit noh na kaba ïohthiah. Ba mynta ka jingpynim ka la kham jan ïa ngi mynba ngi la ngeit. Ka miet katta ka la nang dier noh, ka sngi ka la jan. Ka miet katta ka la nang dier noh, ka sngi ka la nang jan. Ka mut aïu ka miet ka la nang dier noh? Haba kren ka miet, kaba kren shaphang kane ka pyrthei kan sa kut noh, ka pyrthei kan sa wai noh ha kawei ka sngi. Kane ka jingsniew kaba don ha ka pyrthei, kane ka jingbymman kaba don ha ka pyrthei, yn sa pynkut noh ïa ka ha kawei ka sngi. Yn sa pynwai noh ïa ka. Bad ka sngi jong ka jingwan U Trai ka la hajan eh. Ka sngi jong ka jingwan U Trai ka la hajan eh. Na kata ka daw u Apostol Paul u ong, to ngin khie joit na kaba ïohthiah. Wat ai ba ngin long kiba ïohthiah ha kaba kynja mynsiem, hynrei kiba peit mat ha kaba kynja mynsiem, kiba pynkhreh bha ïa lade ban don bynta ha ka jingrung noh ban ïashem bad U Jisu Khrist. Na kata ka daw, ki sngi kiba khatduh, naduh ki por ki jong u Apostol Paul la ïalap shaphang ki sngi kiba khatduh. Naduh ka por jong ki synran ki jong U Jisu Khrist la ïalap shaphang ki sngi kiba khatduh. Kaba mut ki sngi kiba nga bad ma phi ngi im mynta, ym tang ba ki dei ki sngi kiba khatduh, hynrei ki la dei syndon ki second jong ki sngi kiba khatduh. Kaba mut ngi im ha ba kut jong ki sngi kiba khatduh, ba ka jingwan jong U Trai ka la hajan eh haduh katta katta. Na kata ka daw ka dei ïa nga ïa phi ban pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim nangne shakhmat. Haba nga ong to ngin pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim, kam mut pat ba ngin sangeh noh na ki kam ki jam kiba ngi trei, ngin sangeh noh na ka jingpule, ngin sangeh noh ban trei ïa kano kano ka kam, ngin shu shong beit, ngin shu pynkhreh beit ïa la ka jong ka jingim, kam mut kumta. Ka don ka jingong ka ong kumne: Trei smat kum ki ban sa shong duh, hynrei pynkhreh kum ki ban sa leit noh. Kaba mut ngi dei ban trei smat ha ki kam ki jam ki jong ngi, trei bha ha kano kano ka kam kaba phi trei, ryngkat bad ka jingim kaba pynkhreh bha ïa lade man la ka sngi. To ngin pynkhreh bha man la ka sngi. Ha kano ma ka por ba U Trai un wan, ngi ngin don bynta ka jingrung noh, ngin ïashem bad U Trai ha kata ka sngi. Te ha kane ka por ngin ïaleit bad nga ban peit shaphang kita ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Ha kaba ngin sdang ban pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3. Haba ki synran ki jong U Jisu Khrist ki kylli ïa U Jisu Khrist ïa kine ki jingkylli, ki ong kumne. Ha ka dkhot kaba 3: Te haba u dang shong halor jong uta u lum ki Olib, ki synran ki la ïawan ha U Jisu jar jar, ki da ïa ong, to ïathuh ha ngi lano kan long kata kaei kaei ruh, bad kaba kumno ka dak jong ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Kaba kumno kata ka dak jong ka jingwan jong me, bad kaba wai noh jong kane ka pyrthei. Kine ki dei ki kyntien kiba la kylli da ki synran, ki ong, kaba kumno Trai kata ka dak jong ka jingwan jong me, kaba kumno kata ka jingwai noh jong kane ka pyrthei. U Jisu Khrist, dkhot kaba 36, u ong kumne: Shaphang kata ka sngi bad shaphang kata ka por ym don ba tip, lymne ki angel ha bneng, hynrei tang U Kpa jong nga hi. Hangne U Jisu Khrist u don ban ong ba ym don uno uno u briew uba tip shaphang kata ka sngi lane ka por jong ka jingwan jong U Trai. Ka mut lada don mano mano ki briew kiba ïathuh ïa ka sngi lane ka por jong ka jingwan U Trai, wat ju ngeit, namar ym don uba tip, lane wat ki angel ha bneng ruh kim tip. Hynrei tang U Kpa uba ha bneng hi uba tip ïa kata ka por jong ka jingwan jong U Trai. Hynrei U Jisu Khrist pat wat lada u ong ym don ba tip ïa ka por lane ym don ba tip ïa ka sngi jong ka jingwan U Trai, hynrei U Jisu Khrist pat u kwah ïa ngi pat ban tip ïa ki dak lane ki sign jong ka jingwan jong U Trai. Ngi dei ban tip pat ïa ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Ha kaba U Jisu Khrist u ong kumne ha ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 29, u ong kumne: Kumjuh ruh ma phi, ynda phi la ïohi ba jia kine kiei kiei ruh, ynda phi la ïohi ba jia kine kiei kiei ruh, phin tip ba u la hajan ha ka jingkhang keiñ. Kaba mut haba ngi la ïohi ïa kita ki jingjia, ki dak jong ka jingwan jong U Trai, to ngin tip ba u la hajan ha jingkhang keiñ. Kaba mut ngi dei ban tip bha ïa ki dak jong ka jingwan jong U Trai. U Apostol Paul ruh u ong kumne ha ka shithi ba nyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4, kaba 5, u ong kumne: Hynrei ma phi ko para bangeit, phim long ha ka jingdum ba da ka sngi kan lap ïa phi kum u nongtuh, naba phi long ki khun ka jingshai bad ki khun ka sngi. Ngi ngim long ha kata ka miet lymne ha kata ka jingdum. Hangne u Apostol Paul u don ban ong ba wat ai ba da ka sngi kan lap ïa ngi kum u nongtuh. Ka mut ka dei ïa nga ïa phi ban tip bha ïa ki dak jong ka jingwan U Trai. Ngi dei ban tip ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngin pynkhreh bha ïa lade ba ngin ïashem bad U Trai ha kata ka sngi jong ka jingwan ka jong u. Lada ngi tip ïa ki dak jong ka jingwan U Trai, hynrei lada ngim pynkhreh, ngi long kiba bieit. Ïa to kane ka por ngin sdang ban pule shaphang kita ki dak jong ka jingwan U Trai. Ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 4, kaba 5. Hangne ngi ïohi ter ter U Jisu Khrist u ïathuh shibun ki dak kiban sa jia shuwa ka jingwan U Jisu Khrist. Hynrei ngi ïohi ym tang U Jisu Khrist uba kren shaphang ki dak jong ka jingwan U Trai. U Apostol Paul ruh u kren. U Petros ruh u kren shaphang ki dak jong ka jingwan U Trai. Ngi ïohi ha ka Testament Barim, u Daniel ruh u kren, u Joel ruh u kren, nangta kiwei ki prophet ruh ki kren shaphang ki dak jong ka jingwan jong U Trai. Te to kane ka por ngin sdang ban pule kita ki dak kawei hadien kawei khnang ba ngin tip lut shaphang kita ki dak jong ka jingwan U Trai, kan ïarap ïa ngi ba ngin nang ban pynkhreh bha ïa lade. Te ka dak kaba nyngkong eh, kaba la thikna bad kaba shai kdar ba kine ki sngi, kine ki sngi kiba ngi im, kine ki sngi kiba U Trai u la jan wan shisha. Ka dak kaba shai kdar ka dei ka jaitbynriew Israel. Ba ka Baibl ka la ïathuh lypa ba kane ka jaitbynriew Israel kan sa wan phai pat ban ïoh ïa la ka jong ka ri, lane ban ïoh ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bor sa shisien pat. Kane ka dei kaba la dep jia, kaba ngi la ïohi shai kdar, la thikna ba ka jingwan U Trai ka la hajan eh, namar ba ka jaitbynriew Israel ka la wan phai pat sa shisien ban ïoh ïa la ka jong ka ri kaba khlaiñ bor sa shisien pat. Kane ka jaitbynriew Israel shisien ka dei kaba la pynsakma kylleng satlak ka pyrthei. Namar ka pop kaba ki leh, kumba U Blei u la ong ba haba ki leh pop ki lyndet ïa U Blei yn pynsakma ïa ki kylleng ka pyrthei. Bad shisha ngi i la pynsakma ïa ka jaitbynriew Israel kylleng ka pyrthei. Bad la knieh noh ïa ka nongbah jong ki, ïa ka ri ka jong ki da ki briew ki bym dei ki Jiw. Hynrei ka Baibl ka la ïathuh lypa pat ba ki sngi kiba khatduh ïa kane ka jaitbynriew Israel yn sa lum biang sa shisien, kan sa wan phai pat ïa ka ban ïoh biang ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ sa shisien pat. Kumba la ïathuh lypa ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 66, ka dkhot kaba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To ngin ïa pule ha ka dkhot kaba 8, ka ong kumne: Uei uban ïohsngew ïa kaba kum kata? Uei uban ïohi ïa kaba kum kata? Ba ïa ka ri yn kha ha ka shisngi, ïa ka ri yn kha ha ka shisngi, yn kha ïa ka jaitbynriew shisyndon. Kane dei ka jingïathuhlypa u Isaïah ba ïa ka ri yn kha ha ka shisngi. Ka mut aïu kane ka ri yn kha ha ka shisngi? Kane ka jia dei ha ka sngi ba ka jaitbynriew Israel ka ïoh ïa ka jinglaitluid. Dei ha ka sngi ba ka jaitbynriew Israel ka ïoh ïa ka jinglaitluid, dei kata keiñ ba ka ri yn kha ha ka shi sngi la pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa. Bad kane ka jingïathuhlypa ka don ka jingïadei ruh bad ka pharshi u dieng dymbur, ha kaba U Jisu Khrist u dep ban ïathuhlypa ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 32, 33. To ngin ïa pule shaphang kata ka pharshi jong u dieng dymbur, kaba U Jisu Khrist u ong kumne, ha ka dkhot kaba 32. To nang te na kane ka pharshi na u dieng dymbur, naba ka tnat jong u kan khih lung bad kan sei sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Kumjuh ma phi ruh, haba phin ïohi ïa kine kiei kiei baroh, to tip ba ka la long hajan ha jingkhang keiñ. Haba phin ïohi ïa kine kiei kiei baroh, to tip ba u la hajan ha jingkhang keiñ. Haba U Jisu Khrist u ong to tip shaphang u dieng dymbur, ka mut haba kren shaphang u dieng dymbur, kren shaphang ka jaitbynriew Israel. Tip shaphang u dieng dymbur ka mut tip shaphang ka jaitbynriew Israel. Ha kane ka pharshi hangne ki don lai tylli kiei kiei kiban jia ha kane ka jaitbynriew Israel. Kaba nyngkong ka long ba uta u tnat un khih lung. Kaba ar, un sei sla. Kaba lai, ka lyiur ka la jan. Te to ngin ïa peit ka mut aïu kita ki jingjia kiban sa jia ha kane ka jaitbynriew Israel. Haba kren shaphang ka jingkhih lung jong uta u tnat, mynno uta u tnat u khih lung, lane mynno ka jaitbynriew Israel ka khih lung? Ka jaitbynriew Israel ka khih lung dei ha ka 14 tarik u bnai May ha u snem 1948. Dei ha u snem ba ka jaitbynriew Israel ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, ha kaba la pynbna ïa ka ri Israel kum ka ri kaba la laitluid ha kane ka por. Kane dei ka por ba ka jaitbynriew Israel ka la khih lung, ka ïoh ïa la ka jong ka ri hadien ba la pynbna ha ka Balfour Declaration, ba la pynbna ïa ka jaitbynriew Israel ba ka ïoh ïa la ka jong ka ri, ka ïoh ïa la ka jong ka jinglaitluid. Kata ka dei ka jingkhih lung jong uta u tnat dieng dymbur. Kata ka dei ka jingkhih lung jong ka jaitbynriew Israel. Ka jingmut khih lung hangne dei ka dak jong ka jingim. U dieng dymbur uba la ïap, haba u khih lung, kaba kren ba ka jingim ka la wan ha u dieng dymbur. Kaba mut ha ka khyllipmat ba ka jaitbynriew Israel ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, ka dei ka dak jong ka jingim kaba wan ha ka ri Israel. Ha kaba sa shisien kane ka ri Israel ka ïeng pat, sa shisien kane ka jaitbynriew Israel ka la long ka jaitbynriew kaba khlaiñ pat sa shisien. Kata ka dei ka dak jong ka jingkhih lung kaba ka Baibl ka la ïathuhlypa ba ka la dep jia. Ym tang ba ka khih lung, hynrei ka Baibl ka ïathuh ba kan sa sei sla. Haba khih lung ym don ba tip ïa ka ri Israel, hynrei haba ka la sei sla, to ngin ïa peit jia aïu. Mynno kane ka jaitbynriew Israel ka sei sla? Dei ha u snem 1967. Dei ha une u snem ba kane ka ri Israel ka ïaleh thma bad kine ki ri kiba marjan jong kane ka ri Israel. Bad kane ka ri Israel tang 6 sngi ka la jop ïa kane ka thma, bad ka la ïoh ban knieh lut ïa ki jaka baroh kiba ka la duh noh. Ka la ïoh pat sa shisien ïa ki jaka ki pud u sam jong ka na kito ki ri kiba marjan, namar ka la jop ïa kane ka thma tang 6 sngi. Ba hadien ba ka la jop ïa kane ka thma, ki ri jong ka pyrthei baroh ki la tip shaphang ka kyrteng jong ka ri Israel. Bad ki la tip ba kane ka ri Israel ka la dei ka ri kaba khlaiñ bor haduh kine ki sngi. Kaba mut ba ka ri Israel ka la sei sla, ba uta u tnat ba la khih lung u la sei sla. Nalor ba la sei sla, ong ka Baibl, ka lyiur ka la jan. Ka mut aïu ka lyiur ka la jan? Ngi mynta ngi don ha ka lyiur. Mynno ka lyiur ka sdang? Ka lyiur ka sdang dei ha u snem 1980. Dei ha une u snem ba ka ri Israel ka da pynbna syndon ba ka nongbah Jerusalem ka dei ka nongbah jong u Syiem bymjukut. Kane ka jingïathuhlypa ka dei kaba la dep jia, ngi ïohi ha ka ri Israel. Bad mynta to ngin tip ba ka jingwan U Trai ka la hajan. U Jisu Khrist u ong, haba phi ïohi ba kine kiei kiei ki la jia, to tip ba u la ha jingkhang keiñ, ong ka ktien ka jong U Blei, ba ka jingwan U Trai ka la hajan eh. Kane dei ka dak kaba la dep jia ha ka ri Israel. Te ngin peit pat mynta Sa ka dak kaba ar, ka dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan, ka dei ka jingphai dien jong ki bangeit. Ka jingphai dien jong ki bangeit ka dei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan eh. Ha kaba ngin ïohi hangne, ha kaba u Apostol Paul u thoh ha kane ka shithi banyngkong u Timothi ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba nyngkong, u ong kumne: Hynrei U Mynsiem u ong shai ba ha ki sngi kiba khatduh ki briew kin hap noh da ka jingngeit. Sngap, ha ki sngi kiba khatduh ki briew kin hap noh na ka jingngeit. Kaba mut, kane ka kren shaphang ka jingphai dien jong kita kiba shisien ki la ngeit ha U Trai, shisien ki la long kiba shakri U Trai. Hynrei tang shiteng por kata ka jingngeit ka jong ki, ki phai dien noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingphai dien. Phi tip ne em, ngi ïohsngew ba ha ki ri sepngi ka don ka jingphai dien jong ki Khristan. Wat ki ïingmane, don bun ki ïingmane kiba la khang khyrdep. Don ki ïingmane kiba la die noh sha ki nongmane blei thaw, kiba la pynkylla long kum ki shopping malls, ki jaka die jingdie. Don ki ïingmane kiba ki nongwan jingïaseng ki long tang ki tymmen kiba wan jingïaseng, ki samla ki khynnah ym don shuh ba leit jingïaseng. Namar ka don ka jingphai dien. Jisu Khrist u la ïathuh lypa ba kan sa don ka jingphai dien shuwa ka jingwan jong U Trai. Haba ngi ïohi ba ka don ka jingphai dien, kata ka dei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan eh. Kumjuh ruh ha ka shithi ba ar u Timothi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 11, u Apostol Paul u ïathuh ruh hangne ba ka por kan jia haba ki briew kin ym shah shkor shuh ïa ka jinghikai ba janai. Sngap. Ki briew kin ym shah shkor shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki la sdang ban ngiah ïa ka ktien ka jong U Blei. Kim sngewtynnat shuh ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata dei ka dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan. Ha kaba ki don ïa ki shkor kiba dait. Ki don ïa ki shkor kiba dait, kaba mut ki don ïa ki shkor kiba sngewtynnat tang ban shu sngap lorni, ban ïathuh khana lorni. Ki don ïa ki shkor ban shu sngap tang ïa kiei kiei kiba kynja doh kynja pyrthei, ïa ki news jong ka pyrthei, ban sngap ïa ki puris kam kai jong ka pyrthei, hynrei ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ki kyntait. Ki don ïa ki shkor kiba dait, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki kynton ha lade ïa ka jinghikai kiba kut kum ka jingkwah brai jong ki. Sngap. Ka jinglong jong ki Khristan ïa ki sngi kiba khatduh, ki kynton ha lade tang ïa ka jinghikai katkum ka jingkwah brai jong ki. Ki jied tang ïano ban sngap, bad ïa ki bym mon kim treh ban sngap. Wat la da ki kren ïa ka jingshisha ruh, ka don ka jingjied ka jong ki tang ïa ki katto katne ki khubor ba kin sngewtynnat ban sngap. Lada kren shaphang ki jinghikai kiba shisha, kim nym treh ban sngap. Kata dei ka jinglong jong ki briew ki sngi kiba khatduh. Bad kin phai noh ïa ki shkor jong ki na ka jingshisha, bad kin phai khmat sha ki puris kam. Sngap, kin phai noh na ki shkor na kaba sngap ïa ka jingshisha, hynrei ki phai khmat sha ki puris kam. Ka mut ki kham sngewtynnat ban peit lane ban sngap ïa ki film pyrthei, ïa ka jingrwai pyrthei, ban ïa kaba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïa kaba sngap ïa ka jinghikai na ka Baibl. Kita ki dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. Kumjuh ruh ha ka gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 11, u Jisu Khrist u la maham lypa ba bun ki nongïathuhlypa ba lamler kin ïa mih bad kin ïa shukor ïa kiba bun. Bun ki nongïathuhlypa ba lamler kin ïa mih bad kin ïa shukor ïa kiba bun. Kane ka dei ka daw ba jong ka jingphai dien jong ki briew ki sngi kiba khatduh. Ki briew kin kham sngap, kham sngewtynnat ban sngap ïa ka jingïathuhlypa, ban ïa kaba sngap ïa ka jinghikai kiba janai na ka ktien ka jong U Blei. Na ka daw to ngin sumar bha ïa lade ba ngi donkam ban buh beit bha ïa la ka jong ka jingim. Haba ngi ïohi ba kan don ka jingphai dien jong ki briew, kane dei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan. To ngin ïa peit pat mynta sha kaba lai, ka dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan, sha kane kawei pat ka dak. Kata ka long ka jingleh jubor bad ka jingpynkheiñ aiñ jong ki briew. Shithi ba ar u Timothi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5, to ngin ïa pule. To tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom, namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba khlem ïeit ïa ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki nongdilok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei, kiba don ïa ka dur kaba riewblei, bad kiba len noh ïa ka bor jong ka. Kine ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh, kiba ka Baibl ka la ïathuhlypa ba kan don ka jingleh donbor, kan don ka jingsniew kaba shyrkhei bha jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Kumjuh ruh, kumba la thoh ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 11 ka ong kumne, sngap. Ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 dkhot ba 11 ka ong kumne: Ka khyndew ka la pyut sniew ha khmat U Trai, bad la pyndap ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor. Ha ka por jong u Noah, la pyndap ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor, da ka jingsniew kaba la pynpyut plak ïa ka khyndew, ong ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw la pynjot ïa ki briew ha kata ka por jong u Noah da ka jingshlei um. Kumjuh ruh ha ka por jong u Lot ha Sodom bad Gomorrah, ngi i ka jingsniew kaba shyrkhei bha kaba ki briew ki leh ha kata ka por, ha kaba U Blei u thang syndon ïa ka Sodom bad ka Gomorrah. Hynrei U Jisu Khrist u la ïathuhlypa ba ka jinglong jong ki briew ha ka por jong u Noah bad ka jinglong jong ki briew ha ka por jong u Lot ka ïasyriem bad ka jinglong jong ki briew ha ka sngi jong ka jingwan jong U Trai Jisu. Shuwa ka jingwan U Trai Jisu, ka jinglong jong ki briew ka long syriem bad ka jinglong jong ki briew ki por jong u Lot bad u Noah. Ha kaba la thoh ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 17, ha kaba la thoh ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 26 u ong kumne: Kumta ruh ka la long ha ki sngi ki jong u Noah, kumta ruh kan long ha ki sngi ki jong u Khun jong u briew. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa shong kurim, ki la ïa pynshong kurim. Ka dkhot kaba 28: Kumjuh ruh ka long ha ki sngi ki jong u Lot. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa thied, ki la ïa die, ki la ïa thung, ki la ïa tei. Bad ha ki sngi jong u Lot la mih noh na Sodom bad U Blei u la pynhap slap da ka ding bad u kyndok, ba la pynjot ïa ki baroh. Kumta ruh kan long ha ki sngi ba yn sa pynpaw ïa u Khun u briew. Kane ka jinglong jong ki briew ha ki sngi shuwa ka jingwan U Jisu Khrist, ba kan don ka jingsniew kaba shyrkhei hapdeng jong ki briew ha kine ki sngi. Kaei ka pop kaba ki briew ki leh ha ka por ka jong u Noah? Kaei ka pop kaba ki briew ki leh ha Sodom bad Gomorrah, haduh ba U Blei u hap ban pynjot ïa katu ka por jong u Noah da ka jingshlei um, hap ban thang da ka ding ïa ka Sodom bad ka Gomorrah ha ka por jong u Lot? Ka pop kaba ki leh ka dei kane kaba la pynijied eh ha khmat jong U Blei. Ka dei ka pop jong ka jingpynkheiñ ïa ka jinglong tynrai kaba U Blei u la buh. Ka pop jong ka jingpynkheiñ ïa ka jinglong tynrai ïa kaei kaba U Blei u la buh. Ha kaba ha katu ka por ka don ka jingshong sang, ha kaba ka don ka jingshong sang para shynrang para kynthei, naduh ki por ka jong u Lot, naduh ka por jong u Noah, ha kitu ki briew ha kiba kum kitu ki por, wat ha kine ki sngi kiba khatduh ruh, shuwa ka jingwan U Jisu Khrist, kane ka pop ka dei ka pop kaba jyllei eh ha kine ki sngi. Ka jingshong sang para shynrang para kynthei, kane dei ka pop kaba ijied eh ha khmat jong U Trai, kaba U Blei un sa pynkut noh ïa ka pyrthei namar kane ka pop kaba la jyllei ha kine ki sngi, kaba ngi ïohi, ngi i da ki jong ki khmat ha ka ri ka jong ngi, wat shabar jong ka ri, kane ka pop ka la sdang ban jyllei. Na ka daw kane ka dak jong ka jingwan jong U Trai, ha kaba ka don ka jingleh jubor, ha kaba ka don ka jingpynkheiñ ïa la ka jong ka kynja, kumba u Apostol Paul u la ïathuhlypa ha ka shithi ba 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, u ong kumne, ba ki briew kim ïeit shuh ïa la ka jong ka kynja. Ka mut ki briew kin ym ïeit shuh ïa ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei. Ki pynkheiñ ïa ka jingbuh beit buh ryntih U Blei. Kane ka dei ka pop kaba jyllei, kaba long ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan eh. To ngin ïa peit pat mynta sa kaba saw pat, ka dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan eh. Kata ka long ki nongkren beiñ. Phi lah ban shem ïa kata ka shithi ba 2 u Petros, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4. Ha kaba hangne ki don ki nongkren beiñ shaphang kata ka kular jong ka jingwan U Trai. Namar haba la ïalap shaphang ka jingwan jong U Trai, ki don ki briew kiba kren beiñ shaphang U Trai, ki ong naduh mynno la ïalap shaphang kata ka jingwan U Trai, hynrei haduh mynta ruh um pat shym la wan. Hangno kata ka jingwan jong U Trai? Lada phi ïohsngew ba don kiba kren beiñ shaphang kata ka jingwan jong U Trai, ba um pat shym la wan haduh mynta, ki ong ka jingïalap shi jingïalap shaphang ka jingwan U Trai, hynrei um pat shym la wan haduh mynta, hangno kata ka jingwan U Trai? Lada phi ïohsngew kaba kum kata ka jingkren, Kata ka dei ka dak jong ka jingwan U Trai. Ka la jan ba ki briew ki sdang ban kren beiñ ïa U Trai ïa ka jingwan ka jong u. To ngin ïa peit mynta sha kaba san pat. Ka jingpynshitom beiñ ïa ki riewkhuid lane ka jingpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Ha kaba la thoh ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10, ka ong kumne. Ynda kin ïa ai noh ïa phi ha kaba shitom bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ka jaitbynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ynda kumta shibun kin ïathut bad kin ïadih lok bad kin ïashun paralok hi. Ha ka Gospel ka jong u Markos ruh, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 13 ruh ka ong kumne. Ki briew baroh kin shun ïa phi bad jar uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ un ïoh lait im. Ki briew baroh kin shun ïa phi. Ka mut kan don ka jingpynshitom beiñ ïa ki riewkhuid ka jong U Blei. Na ka daw phi jied ban aiti ka jingim ka jong phi sha U Blei, phin shah shitom nangne shakhmat. Kan don ka jingshah kren beiñ, kan don ka jingshah shun. Lehse kin kyntait ïa phi, kin ñiew beiñ ïa phi. Ngi i ka jingshah pynshitom beiñ ïa ki Khristan ha kylleng jong ka pyrthei, wat ha ka ri ka jong ngi ruh ka don ka jingshah pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Kane dei ka dak jong ka jingwan jong U Trai, ka la hajan eh. To ngin ïa peit pat sa kawei pat ka dak jong ka jingwan U Trai. Kata ka long ka jingstad kan roi. Phi lah ban shem ïa kata ha ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4. Ka jingstad kan roi. Ha ka dkhot kaba 4 ka ong kumne, ka por jong kaba kut keiñ, bun kin long kiba ïaphet shane shatai bad ka jingtip kan roi. Bun kin long kiba ïaphet shane shatai. Ka mut aïu kata? Ka mut ba kan don ka jingbunkam jong ki briew haduh katta katta. Ngi ïohi shisha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ka jingbunkam jong ki briew ka long kaba palat haduh katta katta, haduh ba kim don por shuh, phin shu ïohsngew ba ki briew kim don por shuh wat ban duwai, kim don por ban shakri ïa U Blei. Namar ka jingbunkam palat. Ka jingbunkam ka dei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan. Ha kaba phin ïohi ki briew ki bunkam ban ïaphet shane shatai, ka mut ba kin ïa wad spah, kin ïa lum spah, kin ïa tei. Na kata ka daw phi ïohi ka jingtei kiba ha kine ki sngi la nang ïai tei, la nang ïai tei, ka jingtei kiba bun ha ki jaka, ki puta, ki shnong, ki thaw ha ka ri. Ka don ka jingtei, ka jingtei kiba khraw. Kane dei ka dak jong ki sngi jong U Trai ka la hajan eh. Bad ym tang kata shuh shuh, ka Baibl ka ong ba ka jingstad ka la nang roi. Ka jingstad ka la nang roi. Ngam don shuh ban batai, hynrei phi la ïohi hi da ki jong ki khmat ba ka jingstad ka la roi stet haduh katta katta ha kine ki sngi. Khamtam lei lei ka jingmih jong kito ki AI, ki artificial intelligence mo, kaba i shyrkhei haduh katta katta ba kata ka jingstad ka la roi shaba palat. Bad kine ki dei ki dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan eh. Ba ki briew ki la bunkam palat, kim don por shuh bad U Blei. Bad ka jingroi jong ka jingstad ruh ka la long haduh katta katta. Kine ki dei ki dak jong ka jingwan U Trai ki la hajan. Tang ngin ïa peit shuh shuh sa kawei pat ka dak jong ka jingwan U Trai, kata ka long phin ïohsngew shaphang ki thma. Ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 8, ka ong kumne, phin ïohsngew shaphang ki thma bad phin bna shaphang ki thma. Kine dei kiei kiei kiba ngi la ïohi da ki jong ki khmat, ngi i ki thma kiba ka ri ka jong ngi ka ïaleh bad kawei pat ka ri. Ngi i ki jingïaleh ha kiwei pat ki ri. Ki thma, haba ngi peit ïa ki news ngi i tang ki thma. Ngi i ki missile, ngi i ki bom kiba la pynpthei, ngi i ka jingïaleh hapdeng ka jaitbynriew bad kawei pat ka jaitbynriew. Ka jingïashun, ka jingïaleh. Kine baroh ki jingumsnam, ki jingïapynïap, ki jingïasiat, kine baroh ki dei ki dak jong ka jingwan jong U Trai ki la hajan eh. Ngi la ïohsngew shaphang ki thma bad shaphang ka jingbna shaphang ki thma. Sa kawei pat ka dak, kata ka long ka jingkhynñiuh jumai. Ha kaba phin pule Mathaios ka lynnong ba 24, ka dkhot ba 7, 8. Ki jingkhynñiuh jumai ha kiba bun ki jaka. Ka Baibl ka la ïathuh lypa. Kiba bun ki jaka ka don ka jingkhynñiuh jumai. Ngi la ïohi ha ki news, ha ki kot khubor shaphang ki jingkhynñiuh jumai. Naduh ki snem kiba mynshuwa ngi la ïohsngew ter shi ter shaphang kita ki jingkhynñiuh jumai. Kine ki dei ki dak jong ka jingwan U Trai ki la hajan eh. Bad ngi ïohsngew ruh sa kawei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan. Ki dak ha bneng, phin pule ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 21, naduh ka dkhot kaba 25 haduh ka 26. Ki dak ha bneng. Ha kaba ki briew, ki don bun ki briew kiba ïohi ïa u Jisu Khrist. Ki ïohi paw ïa u Jisu Khrist, ba u Jisu wan paw hapdeng jong ki. Ym tang u Jisu, wat u Soitan ruh u wan paw da lade hapdeng ki briew. Ha kaba don ki briew ki ïohi ïa u Soitan. Don kiba ïohi ïa ki dak khlak, ïa kiei kiei ki dur kiba kynsha. Ha kine ki sngi kine baroh ki dei ki dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan. Ba ki briew ki ïohi ïa ki jingïohi ki dak kiba khlak, kiba paw ha sahit bneng, kiba paw hangne hangtai. Ban pynpaw ba kine ki dei ki dak jong ka jingwan U Trai ki la hajan eh, ong ka ktien ka jong U Blei. Sa kawei pat ka dak jong ka jingwan U Trai, kata ka long kin ïa pyrta ka jingsuk, ka jingsuk. Phin ïa pule ha ka shithi ba nyngkong Thessaloni ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Katba ki dang ïa ong ka jingsuk, ka jingsuk, mano kumta ka jingjot kyndit kyndit kan wan. Ngi la ïohsngew ba ka ri ka jong ngi ka ïakren shaphang kumno ban wanrah ïa ka jingsuk. Ngi ïohsngew shaphang ki ri jong ka pyrthei ki pyrshang kumno ban wanrah ïa ka jingsuk. Kumno ban pynïasuk ïa kawei ka ri bad kawei ka ri, kawei ka jaitbynriew bad kawei ka jaitbynriew, ki ïakren shaphang ka jingsuk. Ki don ki conference kiba pyrshang ban ïalum, ban ïakren shaphang ka jingsuk. Ka UN ka pyrshang ban ïakren shaphang ka jingsuk. Hynrei katba ki dang ïakren shaphang ka jingsuk, hynrei kin ym shem shuh ïa ka jingsuk, pynban ka jingkordit ka dang wan, ka jingjynjar ka dang wan, ki thma ki dang jur. Kane ka dei ka dak jong ka jingwan jong U Trai ruh ka la hajan eh. Bym don shuh ka jingsuk ha ka pyrthei, pynban ngi i tang ka jingïaleh, tang ka thma. Ba kane ka dei ka dak jong ka jingwan jong U Trai ka la hajan. Bad shuh shuh ngin ïa pule sa kawei pat ka dak jong ka jingwan U Trai, kata ka long phin pule ka kitab Daniel ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 44, ngan ym pule shuh ma nga, ngan shu ïathuh tang kane ka Bible dkhot, Daniel 2:44. Hangne ka ïathuh ba ki ri Europe baroh kin ïaleh pyrshah ïa ka ri Israel. Kata dei ka dak jong ka jingwan U Trai ka la hajan, ba ki ri Europe kin pyrshang ban ïaleh, ban hiar thma ïa ka ri Israel. Ngin ïa peit shuh shuh sa kawei pat ka dak jong ka jingwan jong U Trai, kata ka long shibun kin ïa kam ïa lade ba ki dei U Khrist. Namar U Jisu Khrist u la ong kumne ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 5, U Jisu Khrist u ong kumne: To sumar ïa uno uno un shukor ïa phi. Naba shibun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, bad kin da ïa ong, ma nga uba U Khrist, bad kin ïa shukor ïa ki shibun. Sngap, shibun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, kin ïa ong, ma nga U Khrist, bad kin ïa shukor ïa kiba shibun. Shukor ïa kiba bun, da kaba ki kam ïa lade ba ki ong, ma nga nga dei U Khrist. Phi tip ne em, haduh mynta, katkum ka jingwad bniah ki ong kumne, la jan 12,000 ngut ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei U Khrist. Kata ka dei ka jingshukor ïa kiba bun. Namar U Jisu Khrist u ong, don shibun kiban kam ïa lade ba ki dei U Khrist, bad kin ïa shukor ïa kiba bun. Kine dei ki dak jong ka jingwan U Trai. Te shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka por, to ngin peit ka dak jong ka jingwan jong U Trai na ka liang jong ka jingshai, ka liang jong ka jingkyrmen pat, kaba pyni ba ka jingwan jong U Trai ka la hajan eh. Ka Bible ka ong kumne ha ka kitab jong u Joel ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 28: Ka dak jong ka jingtheh noh ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ka doh baroh. Ha kaba u nongïathuhlypa Joel u ïathuh kumne ha ki sngi kiba khatduh, u ong kumne, ka dkhot 28: Kan jia ba hadien kata ba ngan theh buk ïa U Mynsiem halor ka doh baroh. Bad ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa, ki tymmen jong phi kin phohsniew ïa ki jingphohsniew, ki samla jong phi kin ïohi ïa ki jingïohi paw. Kane ka dei ka dak jong ki sngi kiba khatduh, ba ha ki sngi kiba khatduh yn theh noh ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Phi tip ne em, haba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar ha ki briew, ki briew kin sdang ban wad Blei. Kito ki bym ju kynmaw Blei kin sdang ban kynmaw Blei. Na ka daw kaba sngewtynnat eh, shuwa ka jingwan jong U Trai, yn theh ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Kaba mut na ka liang jong nga bad jong phi, ka dei ïa nga ïa phi ban ïalap ïa ka gospel. Katba ma nga ma phi ngi dang ïalap ïa ka gospel, hangno ba la ïalap ïa ka gospel, hangta yn theh ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar ki briew haba ki pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, bad hangta yn theh ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, bad ki briew kin sdang ban wad Blei ha ki sngi kiba khatduh. Kane ka dei ka jingkyrmen. Na ka daw nangta ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem jong phi ruh, kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki, yn theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha ki, ba kin sdang ban wad Blei. Namar U Blei u ong ba ki sngi kiba khatduh ngan theh noh ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Ki briew kin sdang ban wad Blei, wat ki riew tymmen kin shit rhem ban shakri ïa U Trai. kin ïalap ïa ka gospel. Ym tang ki samla kiba shitrhem ban shakri U Trai, wat ki tymmen ruh kin shitrhem ban shakri U Trai. Kito ki bym ju pdiang ïa ka gospel, kito ki bym ju pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, kin sdang ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar ki sngi ba khatduh yn theh ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba sngewtynnat, shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka khubor, ka dak kaba khatduh shuwa ka jingwan jong U Trai ka dei ka long ba yn pynkup bor ïa ka balang. Shuwa ka jingwan jong U Trai, U Blei un wan ban pynkhreh ïa la ka jong ka balang. Ha kaba la thoh ha ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25 haduh 27, ka ong kumne: Ba yn pynïeng ïa ka ha khmat ha lade hi, ka balang kaba don burom, ka bym don kaba thohbria lane kaba sti, lane kaei kaei ruh kaba kum kata, ba kan ïoh long kaba khuid bad kaba khlem jingduna, ba kan ïoh long kaba khuid bad kaba khlem jingduna. Kaba mut shuwa ka jingwan U Trai, U Blei un pynkhreh ïa ka balang kaban ïeng rasong. Phi tip ne em, wat lada ha ka pyrthei don shibun bah ki kynhun balang bapher bapher kiba ngim lah shuh ban jer kyrteng ïa ki kyrteng jong ki balang bapher bapher ha sla jong kane ka pyrthei. Hynrei kane ka long ka jingshisha ba don tang ar tylli ki balang ha kane ka pyrthei. Kawei ka dei ka balang kaba phai dien, kawei pat ka dei ka balang kaba long ka met ka jong U Jisu Khrist. Kiei kita kiba long ka met ka jong U Jisu Khrist? Baroh kito kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist kum U Nongpynim, kiba la ïoh ïa ka jingpynim, kiba la kylla kaba mut, kita kein ki long ka balang kaba shisha, kiba long ka met ka jong U Jisu Khrist. Ïa kiba kum kita kein U Mynsiem Bakhuid ha ki sngi kiba khatduh shuwa ka jingwan jong U Trai un wan ban pynkhreh na ka bynta jong ki, ban pynlong ïa ki kiba khuid, kiba khlem jingduna ha kata ka sngi jong ka jingwan jong U Trai. Na kata ka daw phin ïohi ha ki sngi kiba khatduh shuwa ka jingwan jong U Trai, kan don ka revival kaba U Blei un trei ha ki balang. Kan don ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ka jingpyndap da U Mynsiem Bakhuid, kan don ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ki briew ha ki jingïaseng ha kine ki sngi ba khatduh. Lada phi ïohi ba ka don ka jingtrei ka jong U Blei ha ki balang ha kine ki sngi, ki dei ki dak jong ka jingpynthymmai bor ka jong U Blei ïa ki briew ka jong u, ban pynkhreh, ban lum lang ïa ki briew ka jong u ba kin don bynta ha ka jingrong noh ha kata ka jingwan jong U Trai. Na kata ka daw u nongthoh ha ka shithi ki Hebru u ong kumne: Haba phi ïohi ïa kine ki sngi ba ki la jan, wat pep ïa ka jingïaseng lang. Ïa nga bad phi ngin wan sha ka jingïaseng, wan ryngkat bad ka jingsliang naduh ka dohnud, wan ryngkat bad ka jingpynrit shisha ïa lade, wan ban shakri bha ïa U Blei haba phi wan sha ka jingïaseng. Namar U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban pynkhreh kein ïa phi, ban nang pynkup bor ïa phi, ban nang pynshlur ïa phi, ban nang ai bor ïa phi, ban nang thaw thymmai, ban nang pynkhuid ïa phi, khnang ba phin don bynta ha ka jingrong noh, ba yn ïoh pynïeng ïa nga ïa phi, kiba long ka met U Khrist, kaba khuid, kaba khlem jingduna ha kata ka sngi jong ka jingwan jong U Trai kein. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka jinghikai. Ngi im ha ki sngi kiba kut, ki sngi jong ka jingwan U Trai ka la hajan. Ïa ngin khie joit noh da kaba ïoh thiah, ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum, ngin kieng ïa ka jingkieng atiar jong ka jingshai. Ka mut ïa ngin rung sha ka jingduwai, pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, buh beit bha ïa la ka jong ka jingim, aiti shuh shuh, leit sha ka jingïaseng, kam pher ki bun ki jingeh, hynrei leit beit sha ka jingïaseng. Namar ka jaka jong ka jingpynkhreh bunsien ka dei haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha jingïaseng, ka dei ka jingpynkhreh ka jingim ka jong phi. Kam lah ban long ba u Khristan u bym ju leit jingïaseng un poi sha bneng, em. Haba ngi kwah bynta, ngi kwah ban don bynta bad ka jingrong noh, minot bha ka ban leit sha ka jingïaseng bad shakri bha ïa U Blei nangne shakhmat. Kine ki dei ki dak jong ka jingwan U Trai kiba ngi la ïohi mynta, ngi la ïa pule, bad kine ki dei kiba la jia lut, kiba la ïohi shynna da la ki jong ki khmat, ba ka pynpaw ba U Jisu Khrist u la ïeng ha ka jingkhang, un sa wan ban wan shaw noh ïa la ki jong. Ai ma nga phi nangne shakhmat to ngin pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim. Wat buhrieh pop ha ka jingim jong phi. Pynban phla ïa ki pop ki jong phi ha U Trai. Kylla ba mut, nang aiti shuh shuh ïa lade ha U Blei. Kata kiba ïaineh haduh kaba kut, kita kein ki ban ïoh la im, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen. To kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Ko Trai, nga wan ha khmat jong me. Nga ainguh ïa me ko Trai haba ngi pule shaphang ki dak jong ka jingwan ka jong me. Ngi la ïohi shai kdar da la ki jong ki khmat ko Trai, ba kine kiei kiei ki la jia ha kine ki sngi kiba ngi im mynta. Ba kine ki pynpaw ba me la hajan, ha jingkhang kein. Ba ka dei ïa ngi ba tang ban shu buh beit ïa lade. ban don bynta ka jingrong noh ba ngin ïashem bad me ha ka sngi jong ka jingwan ka jong me ko Trai. Kyrkhu ïa baroh kiba sngap, nang pynkup bor, nang pynsleh ïa ki, nang pynroi ka jingngeit ka jong ki. Don kiba pang, nga duwai ka jingkoit jingkhiah kan wan ha ka met ka jong ki. Don hapdeng kiba duh jingkyrmen, pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me ko Trai. Don hapdeng kiba don hapdeng ka jingkyrduh, ïashem me ka jingdonkam ka jong ki. Don kiba pait ïing pait sem, tei pat ïa ka longïing ka jong ki. Trai, men kyrkhu ïa ki ha ki liang baroh. Nga aiti noh ïa ki ki kti Blei ki jong me, leh kam ba ka jingim ka jong ki ko Trai. Sumar ïa ki, ïalam ïa ki, nang pynkhlaiñ ïa ki ha ka jingïadei jong ki bad me ko Trai. Nga kyrkhu ïa ki ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba Nasareth nga duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.